Kashnong lum cermin kadai kawai na kishnong ba itanat ha East Giant Hills District kabadon shibun ke jaka jengok kai perthai ha ki benta jenggawa mentru kum kaksat latang kaksat thwai thlen ka le paulum ka krem labit bat kiwei de ke jaka jengok kai perthai ba itanat kani kashnong kadon marjan bat kashnong cham kabadon kaksat renji bat ka thwei sak saw bat kumjuro kashnong mutong kabadon kaksat mupon kashnong lum cermin kajngai tang kumba arbusan kilometer na klirian bat lai peu kilometer ai nasor jowai namar kajing itanat jong ka mei mariang kajing wandur jong ki lom kiwa ka negas nong kala kring ya shibun ki nong jong kai perthei na jan bat na jangai sha shiliang jong ka wa men kdu shapang semngi nila abanyo i ya ka kshat pepe bat ya ka snong sken talang ka bahab hapo ka amlarem civil subdivision West Giant Hills District. Kajing trestom jom ke dorbar snong rengkat bat ka VEC bat IVCS jom ke snong kalala ban penba bat pen itanat shosho ya shibun ki jaka jengok kai perthei hagane ke snong Yikimi ilanti baga sorkar kan phai khmat shakane gasnong hakaban nang kan tiu bat pen he sho ya ka kam juma kai perthei ki badon hagane gasnong Parlok share lem ya gane video shaki parlok jompi kuble shibon